Arpo hanyongut kinong shnong ke jala Meghalaya ki balik Pilkrim sha Jerusalem kila sahkut ha Bethlehem nakadaw ka jinyapen ibor hapdeng kari Palestine bat kari Israel. U menteri rangba ka jala u korat ki sangma hakaran san Twitter ula pentip ba uleh kran bat ki bor badipet jong ka Ministry of External Affairs bakin pentikna ban ai ka jinyadai kinong Meghalaya bat bakin wan phai byang shalaying dak basuk ka basan. Ngalai kran bat ka Ministry of External Affairs ban pentikna bakin yo jinyada halenti ban wan phai shalaying ngalabatha ya u Meghalaya Resident Commissioner ha New Delhi ban ajing arab sha kinong let Pilkrim laong usangma le thu bakini kinong let Pilkrim kidon hapdeng ka jingsngan bat menta kidon ha Indian Embassy ha Tel Aviv ka jinglong jiman ha Middle East kala nang sniu ha kini khenjat tayo nakadaw ka jingyapen ibor bat ka jingyakan at hapdeng ka Israel bat ka Palestine labatha kinong let Pilkrim ban syong hapo ki jakasa ban kiar nakabalik shane shatai henry light no tang haki khep badon kam kar Khie ka sarkar Meghalaya kalapet ngor bhai ka jingja hakari Israel bat kan ajing arab kat badon kam nakabanta kinong let Pilkrim.